Kajing priang subhai fi baro shagani gerensan jing shakri jonga kut apira nakani gerensan ngiwan banya benta shapi yagani ka khubor ka badipor ka jing ut jongki briu ki bala mong hakanong ba la sengnong rim na ka kitab jong ujub lenong ba arbusaw ka khot ka ba khatar ki briu ki ut na kanong ba bun briu bat ki men sim jongki bala mong ki linyar penban ublay penkit yaka kum ka jingbit ka kitab jong ujub ka baha ka thup ki kitab jingstat langat bagaday ka kitab ka bala rimba kala abandairu ka kitab ka bahaswa ya ki weipat ki kitab watla ka don hajan marpadeng jong ka bible hakani ki kitab jingstat latho ya ka parom jingja ya ka jekendu jing ujub ujub ubana kari us udai uriu dan buram udai uriu pok khmat ba udairu ubriu beriu belai ubala yo eka sernat na ubelai hi ya ke jinglong bakan sai kirpang jongo phila ban puli ne ka kitab job lenong benengkong ka de khot nengkong pra bat lenong baar de khot ka balai khambun nangi ni i ban puli ya ka kitab job tangah ki por bangiya leng ba ke jingten jo jing bat jingten jar ni klet bahakane ka kitab ki don ki par mo kordor hikai jingstat habangi puli benia ya kene ka thup jing tho ngini iu job kum wei na ki riustat ubala bania kot kerdan bat ki riustat wat benia juga job menta ki modern scientist ujub udeunong yalam kraperkhat bala buram da ki imlang salang ki kup silang sem silang ki duk ki raitoi ki rangli ki juki ki khonswet ki dukantai ki thap ki dap ki samna samhoi kiriu rangba temen kumju hoi wat kinong sensar hakabor kinyokor bat buram shikat day yaujo kadaw kalong namar ka jingim ka jinglong bat ka jingno senyang jungu hakitu kipor ya ka jinglong jingim bat ki kam jungu la pertu da baro pila banet puli benia daladi ka kitab jub lenong ba arpu khandai hangtu pinyo ya ki kam ki jingle ki jingno senyang ka jinglong jingger ko jingmentoi jong ujub ya ki breo hakatu kapor habu mi na la shnong shi khadap trekam uyat la nyoko la khankor daki babon kinong shong shnong ha ka emlang ka salang long bala kerku ya ke kertenga jong utrai hakalenong ga ba arusaw joka kitab ujub uud bar ujor namar ka jele ka violence ka ba don na ka perthai hakipor ju ka ba jathikru hakipor jingi menta keleng perthai bat kirpang hakanong ba song preng joka jatmin riu jongi ka shalom ninwan shakanong ba shalom kani kanong ba kabalaya shong bat yebersham khle jatmin riu kalong ka sok pedung jong ge jekanat ke jele baga jingmi sok khliang jimensa bam ila penkhia shu menta labun snem hakini ke singi jongki lat pathai khobor patba ke ba khamjan lan social media mlaburi shu kat nang yu nang dat nang trut bat nang mong mensau shu henrengi aingo pat yau trai baudang sumar ya kanong ba bat la ban tem ye ke jekanat pet na ka pongshai jongga ji ujub ikidau tenrai jongga jele kabala penpang mensim jur ya ujub haka jio jong ujub ikumbau blai usupet kai klemle satya ya ga jing naga ju shale ben sat kirit kiria hakitu kibadon bor ikumbau blai umbishar ya kikam baman bala adong haka ktien ga jun nuksa pet jub arusar ko baar don kiba penken ria iki mauput ki kini da ka bor ki kenun lang berat bar ki besar ya ki kani garong dia sno bat ka hukum jong blai na ka kitab Deuteronomy khat khandai khat sao bat Deuteronomy arfanyo khot ba khatnyo shisha ka dige sngi ki ba don bor ki pinkin ria iki mauput da ka bolong an bat da ka bomlong an kat ban penbit ban khnyat ban luti yo pur sam ka khandau ka siap ka jingdon jingem jong ki bri ki bom don bor satya ka baar jub arusaw lanong khot balai ki be no ya ka kada jong khon swet ki simbenda yu masi jong kariu kan thai ka don ga jimaham na ka kitab Exodus arfu alanong khot ba arfu al shaphang kani hagin ge sngi jong imentaru ki khon swet ba kariu kan thai ki sha ban ben ki sha le don bor dan ba sngo ye ko ut ka yam jongi
kabalai na ujub arusau kot bahnyo kitia lingkot baro simit khlem jan bat kimdon jankop hakaba kriat kadon gaji maham na kita Exodus arfu alanong arfun rio bat arfun yogi khot halor jongane ga benta ki brig ba sha banben so snei kitia baro simit lingkot khlem jan ndon jankop bankop hakaba kriat kada ki wei pat ki kengton ni ki jankop bonjat kirajai kinep ban pensai lele ka portalan ka phang ba sao job arusau khot khat sao unong shono ukhi ringkat bat ka jingshai upniap yo baduk bat uba kerdu bat minmit ulong kumunong tu don ka jing maham haka kitab Exodus arpolonong khot khatlai bat khasan halor jongane don gi bakhi minmit banle ki kampen trem kitbe e ka jingshai nanta sakawai ka jing yui ke jong job ka por jong job lenong ba arusau khot khatsan ka khmat unong klim ru ka ap ya ka yongren ki ap lanu kan miet no kinong le ki kam klim kam aurea uong ka khmat ka wei kanom yui ana baru pen pher ya la ka khmat ya kani la adong la hukum ka kitab Exodus ar pholanong khot ka ba khatsau ki kam jo ka jing klim ka jing aurea lale hakamit ka yong kini kidi ke jing ujor bar ke jing ut ke ba shong nia jong job sapuli khamne ama pi job lenong bar busa thot ning kong haduk khatwei ki kam khnyat ben ye ki beduk bomdon bor baniale banrap ki kam thombor ha kamit kayong jong ka senia badum da ki briu jong ka jingdo khambo ni ki kam bamman la pendep bat le agapor jong ka jingdom minmiet namar ka kam bamman jong ka jingdom ka jingkem yo jisuru ka ja ka por minmiet haka dia trailang bat ka bor jong ka jingdom sngap na kikintiu Jisu Lukas arfu alanong khorbasan pulai men bangala don lem bat phi halaga singi ka temple phim shimla kner satya yala kikti ban kemyanga henry kani kalong ka por jong phi bat ka bor joga jingdom la kemyo Jisu hakper Getsemani haka por joga jingdom hoy don kiriudum bala sinshar pura daga jingdom kishlan banle ikikam jingdom habasha habashit namar kini ki brio ki bala mong nagini ki jing sha le ben ki jing sha khnyat ben ba ki jing sha thambor ki ur ki yam ki linyar bat pen pau ye ki jing sngo bamla kun shu jongki hakir kom jingle ba pher hakabang yu i ki sngi menta don ki jing kan a don ki je khi don ki jing khi wen don ki khma don ki ji snam namar ka jing mong namar ka jing khang namar ka jing sha khnyat ka jing sha le bomde ka jing sha ban khya ki ut ki yam ki linyar ki kun halari bat ka patei habapau halor kini ujub uyo i kumba ublay usngap baru supet khlemle ai kani kamut satya ba ublay umle ai henry ublay usenshar ka jurai sam arpu ar kar khot ga arpu pra kong nabaka hima kalong ga jong utrai baulong nong senshar ma u halor ki jet ben rio ublay udon bor utrei bat ukwa bangin don haker jimpaniat kabalong kat kum ka monju watla ngidon ye kamon kabalai lut banjit yangin pendem hapo kamon ka jong oblay ngila banum tip lut ye ke jing thu bat ke jing pentut jong oblay henry ka jimpaniat jong oblay ka perthai kalong ka bahok hajan bakut ka jing ujor lane ka jing complain ka jong ujub uyu ipat ya kti ublay uba bisharok tingin puli jub lenong ba arusaw kirkhot arpulai hadu arusan ublay uai heki banlong haga basuk scam hakini kinongle ekam baman uai ki banlong haga basuk scam barki shania hakata baki khmat ju ki hakelenti jongki regi khmat jo trai ki don ke lenti ya jongke rio baman lapen kenti ki penban satang shibit tikim don shu lapen hiar arsut yaki lapen kin riano yaki kum ka waipat baro bala odno yaki kum yaki clear sokeo balara kamlong kum tati uban penlong yang au balam ler bat penlong kabat khala yaga jingkren jonga kaniri ka jing penkut ka jong job halor ka jing ut ka jing yam ka jing ujor ka jing o ye ka jing long jiman ye ka jing e ka jing sha ban kya ban ben ki brio ki ba ut pat namar
kini ka jesem jing kendo namat ka jing mong ka jing thang jo ka jim jo ki kumujub ngidon ka jing ut ngidon ka jing yam ngidon ka jing pang man siam ka jing mong ka ba jilio ngi ujor show balai halo ka jing ja ka perthe tungin yo I mangiru ngin yo snow ngin tip ya ka mon ka jong balai ngin pen kre ya lade baraka jia trelang ngin pendep ya ka jing tmu ka jong ublay kumujub tungin yang rangba hagiri sungi banlong ka jimentoy ka jingkerku shaka imlang salang ka shnong ka thao ka nongba shongpreng juga jeben rayu shaka jilla ngin yang gum ki riu don buram ngin yang gum ki shakri ka jong ublay tungin sot naga jetho ka jong ujub shpang ka jing im ka jing shakri ka jong u balat kho aka kitab ujub lenong baar bukanai ki khot kharwai ter naba habaga skor kala yo sngow yanga kala kerkhu yanga bat habaga khmat kala yu yanga kala sakhi yanga kamut ki brio baro ki yang sakhi ba ujub udai si shau brio jong blai udai si shau shakri jong blai balai namar ngala pelat yo bakerdu ubayam yo khon swet ru bamdon ban yarap yo ka jingker khu jongta uba sabaun yap kalawan hanga ubri ubaran hatemir ka jingyap mdan la shuki wan wat jerap no jo uang ala pensat kemene ga do no je karu kan thai ngala kup kanye ka hok bat ka hok kala pen kup yanga ka jingle hok jonga kala longkum ka barandi ba ka pansingat ngala long ki khmat hau ba matla bangala long ki gejat hau ba ko ngala long ukpa hau ba kerdo baka kam jong uta ubangam shimla itho nga toket ba wat benia ya ka kam jong ki bri ga ba itho ujub uyet nang no kiwan hai gisa kajat ka kanja ka kurga jai ka kam ga jam utoket benia ba ujo ngala chupen khanye ki net teng am jong bam hok ngala kni iga jing luti na pren ki benia jong ujub udu bayang persya iga sneu ka sme ka pop ka sang ka kam bamman uyang persya aili ujub nanda gid khot arpho ka buram jonga kadang im hanga bari garanti jonga la penthma ka kti jonga ki briu gila sha skor yanga bakila ap bakila snap jarban yo ikajing sneng jonga hadin ki ktien jonga kim ong esho ki snap yo job uri unong hikai unong al jeslok unong kadau lenti hadin ki ktien ujob kim ong esho kamo kila hon jorot kajing kren jonga ka ja halor jongki kila ju ap yanga kum yo slap mudur ka jing sliang ka jing priwi ka jing hikai ka jing sneng jing krau jong jo ki up ba unwan ujo ban a jing kren ki up kum ba up ki priwi ka por rang rang kyang yo slap ba ki angye la ka shintur kum ban yo i ulap senrai larang ar khie ki kim ngai ba ujo undai ribiria uriu kren ka em ka jing ting shan ka khmat janga kim pendu ngala jiet mangai ka lenti jongki ngala syong rang ba ngala syongsa kumus ima pring upaya pom kumu ba pentengen yaki ba yambrio ujub shisha ulong u atiar jong utrai ulong unong yalam hallelujah jub leno basau khot balai ba basau hakmi bon yaki ba melahikai ong u elefas yo job bon yaki ba melahikai bat melapan khlan yaki kti yaki ba tulot ki ktien jome kala kershan yauta uban sakalon ba melapan scam ya kita ki khosio ki bala dor ujub naga jet kho jo wen ki porlok jo elefas ulalong ga jingka kho yegi ba bon ba ki priyo yangen yeng kum ki riu don buram kum ki shakri ge jo oblai kum ki khraw perkhat ki pro jabeng ban long ga jingka kho ya ke imlang salang ega jet ben riu ka nong ba shong preng jo ga jet ben riu ya ke jela ki bri ke bala mong ke ba jinjar ke ba ut hagri ke sui daga jindoi daga gospel da ka jingno senyang ke jing shakri ke jonga bat jongfi ki bri ke jong oblai nakam daga buram jong oblai amen.